Ha ka por kumba 3:40 janmiet jong ka 22 tarik Jylliew 2023, uwei u samla na ka shnong Ummulong, West Jaintia Hills District, u la ïoh tam ïa iwei i khyllung na kawei ka khlaw kaba don harud surok bah Shillong Jowai, ba la suba wan bret da ki kmie ki kpa. Ine i khyllung dei i kynthei bad ha ka por ba lap utei u samla la thep ïa i hapoh kawei ka synduk kot. Katkum ka jingtip ba la ïoh, la ong ba ine i khyllung la rah mar mar sha Ummulong CHC na ka bynta ba in ïoh lad ka jingsumar. Bad ynda haba u medical officer kane ka jaka ai jingsumar, u la khmih bniah ïa ine i khyllung, la lap ba don ksain ha u sohpet. Ine i khyllung i don ka jingkhia kumba 1.5 gram, bad hadien shipor la pynkynriah noh ïa i sha MCH Hospital Jowai, khnang ba in ïoh ki lad jingsumar ba paka. Haba ïadei bad kane, na ka liang ki pulit ruh ki la kyntu ïa ka kmie u kpa ine i khyllung kumjuh ka ïing ka sem ba kin wan ban shimti ïa ine i khun. Ïa hoi leh wa khian de ïa ki nong wa da tu tu spet. Tu tu spet. Khian kane? Khian ïa nong. Kim dang start ni. U Dr. Dipankar Das, u DM Cardiology, MD Medicine na ka Swagat Hospital Guwahati, un don ha nongbah Shillong ha ka 24 tarik u Jylliew 2023, naduh ka por 11 baje mynstep ha Woodland Hospital. Un don ruh ha ka sngi Saitjaiñ kaba saw man la u bnai. Kino kino kiba don jingpang klong snam ki lah ban wan ïasyllok ïa u. Call ha u number 9089097907.